Kipat kathan mausan ram hagajing lam kiseng bhalang bakintup ya ka HNYF, FKJGP, but HYC. Kilit iki Ahmad Ying Menteri kam boarding kajala but President ka United Democratic Party ba medba lingdo. Ben pin pawe kajing persya halor kajing keno IT ka sarkar haka company SAI Computer bana Uttar Pradesh bakan pinya ya ka kam sam boarding ha mausan ram division. Kini kajing persya kalami halor kajing keno baka sarkar kam shim nasulok ya kipat ba shim ya kajing menjur lang jong kisnong kithaw kathan haswa ban IT ya kani ka kam shaka company. Hakani kajing ki laidan lang ru katukat ni ki menteri snong ki long kmi bat ki samla kathan. Namar kani kajing ki menteri ulapatha ya kini yalam bakin wanya kendu yu hapo ka kamra trekam ha secretariat banyak rens ngong thu ya kani ka kam. Lang baju nega step leo ya kaban wan hangni ha kordop jong yeng jong Power Minister ka jingtmu ka jongi kalong ba bangin pelong ya ka dharna kata kalong ban penpau ya kajing persya ka jongi kum ki penun sang balang haju kopor kum ki bajba jong ka Mausanram subdivision MPDCL hakajing sya hakni ka sni kam simdei tang yengi ki kunun sang balang kabomot ya ka HYC H1F bat ka FKGP andre rengkat bat pajba re kumba ni soto bakadon ka blok ki kumta ki pajba kidon hangni o kidon hadien andre hangni menta ni don yo menteri jong kawe na snong ki baha popo jong ka Mausanram subdivision ni penpa ki jing so comment bai dan lang bat ni hagijing sya kani ko poru ni apun kadon ke jing belang bat ki noilam snong ki pajba jong ka thi ka than bani wan mi hagani ka kani jaka ka bamta man penlong ye kani ka dharna hagani ka persya jong ni ka khodop jong Power Minister jing thau ka jingmut ka jongi kalong ba hadin ba nakliang jong ka sarkar klaim de shim ye ka consensus jong ki pajba jong ka dong ka than Mausanram Rainikor nang ta klamdishim konsensus jong ki nalam sembalang ki nalam snong ki reurang ba lasule thombor da ka ba ki suwan ban IT bet ya kani ka company Samboarding Electric hangti ha ka Sai Computer Limited ka bari ka company ka ba nangthi na po UP ka bari nabar jala kalong ke iki ka ba pensmo khya ngi ba nagliang jong ka sarkar ka sitrik jong na mumba ka supunbi bet ya ka notification bala IT ya kani kam Samboarding Electric na kakti jong ka Fedco ha kani ka company ka batmai ka Sai Computer Limited dei na kata kadaw nakliang jongi kum ki sang balang nakliang jong ki sunjuk ki clean association kuma anglei ha ki media bakle nglei ya baniki persya ya kani ka benta denrei adin bangila persyang baniki kam simladon kunu ka positive response nakliang jong ka government oi ngitip ba nakliang jong ki kinomay khmat jungi ibade na po langren ibade na po ngarambut po Rainikor na Mausanram Mauplang ki bala persyang ban kren hamtam ye ki bor ki bahalor andre kam simla dan kunu ka positive signal tenak ta daw nila pelong ya ki jiki ya ka public meeting ka bahe ang ti po Mausanram andre kataru kam simdan ka positive response nakata daw munta kasngi simrai daga surjong upaj ba rengkat ke jingkersan jongi kum ki kunun sang balang laitli ke sang balang lawan hak ni jaka ban penpau ke dak jong ke jing sokya ke jing persya halo ke jing IT jong sarkar ya kani kam Samboarding Electric hangthi po Mausanram vision syak ni ka Sai Computer Limited ye kita ngatarai ni sotu hiba ka jingwan jongan ka Sai Computer Limited kadai ka kam ban business bat kan ngam tharai ba kani ka Sai Computer kan wan ban ai ya kata ka quality of service kumba kalong ngani tu ipi ba kaladon ka jing punkiu bilai shabapalat bat kumba kalong manta omdon BPL shu hangthi po Mausanram subdivision ki pajba man kisngi kila phone kila ot shangi bat ngila sakiro
ba menta kam don su ka BPL hang ti po mau senram ite bang ti bo mau senram khandai po persen ngilong ki brik bedok bupon ki di nong rep bat kham ta me menta le pinyu i ke jing sangsot jing bri jing yang ti adien ke jing hiar jong ka yo ka kot ke jing hiar jong ki marep jing khang jong ki border hat jing khang jong ki border ba kumta ter ter henry lawan ban penkit ban ternrong susu ye kene jing kit ka bakhya sikilong yang ki bedok om tang kata dang hai kini ki kindiat dang kindiat sngi la persangru ban wan sha ban lek ban survey sikisnong lemba jong kata ke vigilance committee kini ki vigilance committee kila lek sikisnong kila rung sikisnong rengkat da ke jing senran jong ki pulit bat om tang kata klaim da yo bor na do persnong klaim da yo bor na kinang langsnong kila rung hagi yeng isam jong ki nong snong jungi hangti ban le ta survey bat ke ka pen bitar ngi glong ba kila dan kuna da kila dan kuna da ka dor ka behe ar po lai po jar ka wegi ngathrai piso tu akin nong kandong kidon ki ying sam ha ki ying kho bongi hangti ki sam yeng mo ki sang yeng bo ding ha ki sam siar ki pankhana kidon sabar ki haban connect ya ke sibol arbol yang rela kini kisah lomba ta vigilance committee kilap ndak lalap itu ki yeng kila fine but kila okay dan da kuna ka behe haji isha kila dei ban lada ka don kum kata kila dei ban pha sho da jing tho ban islok sho bat ki dobar snong bagi nong lam snong ndai kam sumlong kum ka henry da ka bor kila lek ban rung hagi ngisem rengkat da jing senran jing kulit na ngasmo ban penrem ya ki polisu hak jing sha ki police ki dei ban ai ya ka jing song sngan ya ki pai ba nong snong jong ka thi ka dong area jing henry kini ki lawan ka uniform piso tu hi ba ki nong kandong ha ba ki ui ya ki bri ko phong uniform ki tieng ki sme bat om tang kata kala jaro ya we rong ba snong ha ba kini ki ha ba ki police po mo sunra ma jinglam jong osi kila lek ban peni amot banong ban penting ban sme da ka ba ong ye une orang ba snong we na rumah snong ngam kwa mo pagorteng da ka ba ong ye u ba balai pi obstruct lane pi penwit ya jing terekam jong asai ha jing isa orang ba snong ani tu dak pasai ba umsum la don gono ka jing mu ban obstruct andre ha ba ki nong snong ki ut ki nam ya orang ba snong ngin le kumnu halor ka ha bede bat ka bilai mar kala kiu kat ne jubab ke jong orang ba snong kolong ba apswa nai pat siu ye kani bilai namar kadang don ka kunrum kenram kumne kadang don ka jiki jongki sunjuk kli nang snong kadang ka jiki jongki sengbalang apswa tat hadu ban don ka jingya penbet ka biang na ka sorkar bat ki noilam sengbalang ki noilam snong hangti po mau sunram solution kata ka di jing o ka di jubab ju henry long ba kini police kelwan ban penting ban sli ki don ki ramba snong ki haba ki wan ki tieng ki kunyo ya kum gani ngasmo ba ka sorkar ka dei ban ki bor punya ki dei ban ki dei ban sim ki kli bat kham tam e dang spang hi ngila ulo khot cha yingi kum ki noilam menteri bat ngilai kren yi bat ila buru ya ka appoint ya ka por ban ye kendu mentah singi ha ka por khat arbje nam sempat simlala ban ye kren ya ganu andre community ba khar baje tanglong ka jekran ko basiso jaba so rengkat da jinggersan jing ba rengkat jinggersan jing nong lam snong bat khamtam na leng jungi kum ki gun sang balang nin haban sim ya ka jeki ka bateng bat om desu tang hang ni ha kherdop jong ka yeng jong formusa andre ngin tur hakmat jong ka sekretariat kabari ka yeng jongi ki ba ban penpau ya kata jing persya jongi komiki nong srong jong ka han mo sunram ba rai ko